Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na Ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 14, 22 haduh 33. Te u Petros u la ïeng lem bad kiwei pat ki 11 ngut ki apostol, bad u la sdang ban kren da ka sur bajam ha uta u paidbah. Ko para Jiw, bad phi baroh kiba shong ha Jerusalem, to shah shkor ïa nga, bad shah ba ngan ïathuh ha phi ka mut aïu kane. To shah shkor ïa kine ki ktien, ko rangbah Israel, u Jisu Nasaret, u la long u briew ïa uba la phah da U Blei, kumba la pyni shai kdar ha phi da ki kam phylla, ki jingphylla bad ki dak ki shin kiba U Blei u la leh lyngba jong u. Phi hi phi tip ïa kane, naba kata ka la jia hapdeng jong phi. Une u Jisu, ïa uba U Blei u la rai lypa katkum ka jingthmu bad ka saiñdur jong u, yn sa aiti noh ha phi, bad ma phi phin sa pynïap da kaba phah ïa ki riewbymman ban sah narphna ïa u. Hynrei U Blei u la pynmihpat ïa u, u la pyllait ïa u na ki jingkhum jong ka jingïap. Namar kam lah long ba ka jingïap kan teh koili ïa u. Naba u Dabid u la ong shaphang jong u, nga la ïohi ïa U Trai ha khmat jong nga barabor, u don ha ka mon jong nga, kumta ngan ym khuslai. Namar kane ka dohnud jong nga ka kmen bad u thylliej jong nga u shad kmen, ka dohnud jong nga kan sngewshngaiñ ha ka jingkyrmen, namar men ym ïehnoh ïa ka mynsiem jong nga ha ka niamra, bad men ym shah ïa u shakri ba ïeit jong me ban pyut. Me la pyni ha nga ïa ki lynti kiba ïalam sha ka jingim, bad men pyndap ïa nga da ka jingkmen ha khmat jong me. Ko para, nga dei ban kren shai kdar ha phi shaphang u kpa tymmen jong ngi u Dabid. U la ïap bad la tep ïa u, bad ka jingtep jong u ka don hangne bad ngi haduh mynta mynne. U la long u nongïathuhlypa, bad u la tip ba U Blei u la smai ha u ba uwei na ki khun jong u un sa shong ha ka khet jong u. U Dabid u la ïohi lypa bad kumta u la kren shaphang ka jingmihpat jong u Messaïah haba u la ong, ym shym la ïehnoh ïa u ha ka niamra, ka doh jong u kam shym pyut. U Blei u la pynim pat ïa une hi u Jisu na ki ba ïap, bad ngi baroh ngi long sakhi ïa kane ka jingshisha. La kyntiew ïa u sha ka mon jong U Blei, bad ynda u la ïoh pdiang na U Kpa ïa U Mynsiem Bakhuid ba la kular, u la theh kyrhai ïa une U Mynsiem halor jong ngi kumba phi ïohi bad phi ïohsngew mynta ka sngi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 16, ka dkhot 1 haduh 2, 5 bad 7 haduh 11. To sumar ïa nga, A Blei, namar nga wan rieh ha me. Nga ong, me long U Trai jong nga, ngam shym ïoh jingbha lait na me. Ko Trai, me long ka jingïoh kynti jong nga, me long kiei kiei baroh ba nga don bad nga donkam. Me bat ïa ka bhah jong nga, nga ïaroh ïa U Trai, u nongai buit jong nga. Nga ïai don ïa U Trai ha khmat jong nga, namar ba u jan ngam khuslai ei ei. Kumta ka dohnud jong nga ka kmen bad ka sngewbha, naba men ym aiti ïa nga sha ka niamra, bad men ym shah ba u ba ïeit jong me un mad ïa ka jingpyut. Men pyni ha nga ïa ka lynti ka jingim. Ka Gospel katkum u Matthew, ka lynnong kaba 28, ka dkhot 8 haduh 15. Kumta ki kynthei ki la mih khynrad na jingtep lamtieng, hynrei dap da ka jingkmen, bad ki la mareh ban rah ïa kane ka khubor babha ha ki synran jong u. Kyndit kyndit u Jisu u la paw ha ki bad u la ong, Khublei. Ki la wan shajan, ki la bat ïa ki kjat jong u, bad ki la mane ïa u. Wat sheptieng, u Jisu u la ong ha ki, Khie leit ïathuh ha ki para jong nga ban leit sha Galili, hangta kin sa ïohi ïa nga. Katba ki kynthei ki leit phai, katto katne ngut ki shipai kiba ap ïa ka jingtep ki la wan sha ka nongbah bad ki la ïathuh ha ki rangbah lyngdoh kat kaba la jia. Ki rangbah lyngdoh ki la ïakynduh bad ki tymmen ki san bad ki la ïasuh buit, ki la ai tyngka shi katdei ïa ki shipai bad ki la bthah kumne: Phi dei ban ong ba ki synran jong u ki la wan mynmiet bad ki la tuh ïa ka met jong u katba phi dang ïohthiah. Lada u Lad un tip ïa kane, ngin sa pynngeit ïa u, bad phim dei ban khuslai ei ei. Ki nongap ki la shim ïa kata ka pisa bad ki la leh kumba la ai buit ïa ki. Ïa kane ka khana kai ki dang ïathuh mynta mynne hapdeng ki Jiw. Ka Gospel jong U Trai.